Hynrei balei phi hap da ot ha kane ka dur? Ngam sngewthuh mo, nga kwah ban tip jingshai khyndiat. Kane ka jingot jong nga kumne dei. Ka long ba ngan ot da kawei ruh ka rukom kumno ban stet ban ot jhur. Mynta shu buh mynta dei phi ot kumne. Phi ot kumtu, phi ot kumtu. Ka slem em. Ka lah ne em ban ot ïa kti ruh? Ka lah ban ot. Ka lah em. Katu ka dei kaba ki Khasi jong ngi shi ot. Hynrei ki dkhar lada ki ot, shi ot em kumne. Lada katari ka nep, when the knife is sharp, the finger also will cut, no? That's why. Now I will show you the new style of cutting. Sabji cutting. Kloi em? Kloi em? Mynta phin ot kumne katno shu jingduwam por, hai? Duwam por. Hai. Oh. Very, very, very difficult. Ka long suki mo? Suki. Slowly, slowly. Te mynta ngan ot nga pat. Ngan ot kumno ban ot ban stet. Te la dep em shiphang. Hato kam dei ka kti jong phi haba phi ot kumne? Kam dei phi ka. Mynta ngi ot tu, por ba phi shim ïa une. Shim tu. Phi la ot ne em kumtu suki suki. Baroh baroh ki briew ki lah hi ban ïa pyrshang na kaba ot. Kin ot shuwa suki suki beit. Suki mo. Ka shim por pat. Ot suki, pynwan ka kti shadien. Ot, ot, pynwan shadien. Ot, pynwan shadien. Ot, pynwan shadien. Ot, pynwan shadien. Na kaba leh kumtu. Ïa. Kham aram. Ynda haba la ot, ot stet pat. La ïohi la jong ki khmat. Ynda la ot stet pat ka long kumne kan. Kloi em? Kloi, kloi. Te ngan pyndep. Ngan ka long kham jrong dei. Kane ruh donkam, ym don une ruh. Ym long ra. Ym long ma. Donkam kane ruh. Shu long mos da don step ha. Nga ïaroh ïa phi ba phi long kumne. Pat don da ki briew kiba long kumne hapoh ri Khasi ka jong ngi.